Kasam ke bakandai po, ka jingduai Moses ubriu belai. Mame try milalong ka jaka syong jongi haki pating menriu baro. Men ba mempat penmi no ye kilum, lemne ba mempat taudur ya ka kendau pat ya ka pertai, wat hadu bom cukut me melong ublai. Me pen pai ubriu sya ka jingjot bat me ong tawan pai piu khun menriu. Nabashi aja stem akhmat jongme kilong kum menhin habagala let no bat kum ka jingyap kliang men miet merong no iki khun ta ka jing shlei kilong kum ka jing yo thia men step kilong kum uplang ubami men step uphu bar unang san la jan miet la ot no ya u bat u yap stai nabalabam du yangi haka jing bitar jongme baraga jing ot shla jongme la penjenjar yangi melabu iki jingle beman jongi hakmat jongme yaki pop bari jongi haka jing shai ka khmat jongme nabaki sngi jongi baro kilaya jano haka jing bitar jongme ni penlet iki snem jongi kum ki jing yetu khana kai kisngi kisnem jongi kilong nyau posnem lani namar baklan e pra posnem penban ka jing sarong jongki kalong tang ka jing shitom bat ka jing smosi nabakala du shen Pani herno. Uwei uba itu ya ka bor ka jing bitar jongme. Badi ki jing ot shla jongme kat bakum kata ka jing shepting ka badaya me. To hikaya ngi ba nyau ya ki sngi jongi kumta. Bangin penyo hangi ya ka donut ka jing start. To pai atrai slam kat no. Bat to kela ka bamut syapang ki syakri jongme. Atu pen kedang yangi dang step da ka jing snai jongme. Bangin yo shat kemen bat sngo kemen barok gisngi jongi. Tu pen kemen yangi kat bakum kita gisngi bamela penjenjar yangi. Bat kita gisnem haka bangi layo i ya ka jing snio. To ai kan pau ka kam jongme shaki shakri jongme bat ka burom jongme shaki khun jongki. To ka jing itnat utrayu blay jongi kan long halor jongi. Bat pen skema me ya ka kam kikti jongi halor jongi. Shisha ken to pen skema me ya ka kam kikti jongi.